U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma hynne ka sngi u la pyllait ïa ki kali ban shakri ha ka liang ka koit ka khiah jong ka PA Sangma International Medical College and Hospital lane ka PIMC ha ryngkat ka jingdon lang ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah ka Dr Ampareen Lyngdoh bad u Chancellor ka USTM u M Hoque. Kane ka sienjam ka thmu ban pynbiang ïa ka leit ka wan jong ki nongpang bad nongsynran jong ki ha shuwa ban poi ha ki jaka sumar, kumjuh ban pynthikna ïa ka jingsuk kaba kham biang ha ka liang ki lad jingsumar na ka bynta ki jaka ha ki thaiñ nongkyndong bad ha sor ruh kumjuh. Haba ai jingkren ha kane ka sngi u Myntri Rangbah u la ai ka jingïaroh ïa ka PIMC halor kane ka sienjam da kaba kdew ba wat hapdeng ki jingtynjuh haba ïadei bad ka jingpynïeng ïa ka Medical College, kane ka shlem ka la shim ïa ki lynti kiba biang ban pynbha bad pynsuk ha ka liang ki lad jingsumar. And in spite of the challenges, you know, you are still moving ahead at a very, very fast speed in all the work that you do. It just clearly reflects the commitment that you have towards the institute, towards the cause, towards the people, the students. And that is really what is the driving force behind how USTM is growing and PIMC is U Myntri Rangbah u